Ya radio Shillong paralog nong sngap mentangin wan lam shapi ya ki khubor kerpang hakabe day bat COVID-19 Menteri Kakot Kakia Jong Kasoka Pedeng Dr. Harsh Vardhan Ulong balai spatali ki district hapok kari ki klem syakta hau kenyang jengpang COVID-19 ha kecinya keren bat ki jaka puli jaka trei ba penyahi de ki riu shimet niken hun bat ki public sector undertaking ki bahap hapok ke Department of Biotechnology DBT lengba ke video conferencing nekesingi Dr. Harsh Vardhan Ulong balai spatali ki weipat ki district ki don tang kendat ngut ki priu ki bangat ya ke jingpang bat chispa arba khandai tali ki district ki don ni ki jaka ba kan rai bhau knyang jingpang ni hotspot bat ke sarkar ru ka khampai khmat bha se ki ne ki jaka khnang ban la ban te la kam ya ke jingsa phriang jong ke jingpang COVID-19 Menteri Petru ya katanat Science and Technology ulong balai pau khandai tali ki district kim shimla ajing tip ai bandon ki brio ki bayo ya ke jingpang hakini ki arphoi sngi baladem Bat haki kan nyau telipan shim don manu bayo COVID-19 haki arpo prasngi baladem. Ka Indian Council of Medical Research ICMR kalaong bahadu nyau lak kan rewajar nyau spotlight paulai tali ki nomuna ni ki sample jong ka COVID-19 ladab test haki laboratory ki badai jong ka sarkar ba jong ki rioshimet ki badon haki benta ba per jong ka ri. Haka jo ka por ka ICMR kadang yai peteng banang penbon ki jaka test nak benta ka jingpang COVID-19 da ka ba ai jingbet ba jingmenjur ya ki laboratory jong ka sarkar ba jong ki riushimen kat hadu menta la le ki test haki arspa prap holai tali ki laboratory jong ka sarkar bat khandai pho sautali jong ki riushimen Haka jo kapor na malapin jin sur tang kendat ki kendon jong ke jing khangdam hapo kari ke jing don jong ki brio hapo kari India ki belayo ke jing pang COVID-19 ki long arpo khandai hajar sau spa lai po san ngut kat hadu menta kasngi Nakini baro arpo wai hajar hanreu spa lai po arngut ki de ki active case bat hanreu hajar praspa hanreu po prangut ki lakoy na ke jing pang bat ki bela khlat no ki long baro khandai spa lai po saungut Kayem bishar bah klik du jongkari India kala batha ya ke sokar pedeng bakan perkhan la ne ban shim ni penya shipor ya ke scheme away kari kaway ke ration card ha ka ni kapor badon ke jing khangdam habaro kaway kari khanang ban penla ikinong tribal ki balai tre shikiway ki shnong bat kitu ki badon duna ka yo ka kon bakin yo iki marbam bala pinduna dor ya ke ni ke scheme jong ke sokar pedeng la thmu ban pelaj ho banai jilliu menta ka snem kene ka rai kalami Haden ke jung ujor jung uwe ubriu ubakar pat ya ke yeng bishar bakan tuklar ban ajing ya da ya ke hok jung ki nong bela ki nong yo mentoy ki nong song shnong jung ki wei ki jella bat union territory bakin yo la ke hok kata ban yo e ki marbam bala pendunador bat ki wei de ki jing mentoy jung ke scheme sarkar hakum ke ni ke por jung ke jing khangdam habaro ke wei kari Ka sokar pedeng kala penmi ya ki kendon ni jing betha bathamai nak benta ke jing pen kerpang halaying ya ki briu ki bom da shitom nak jing pang coronavirus kini ki kendon ni ki jing betha bala penmi da katanat ka koit ka kya ki ong ba ki briu ki basupun idak malu mala ba ki don ni ki jing pang coronavirus ni ki tu ki bala yo teng ya ki ni ki jing pang kila ban pen kerpang no elade hapo ying la jong la da ki don ni ki la pen kerpang haki ying jong ki Kani kalong ke badon kam khanang ban kyar na ke baya kendu bat ki wai pat ki khot jung ka yeng bat en pet yaki da ki doktor bala sumar yaki hi ke kandon ko ongru ba unong pang udai ban pentip man la kapor shapang ka kot ka khya jung u shau district surveillance officer khanang ba an la ban but din ya ke jinglong ka kot ka khya jung u Ka soka Meghalaya nen ka sngi kala kentu ya baro kitu ki bila let shabeth ni hospital halani hadien ka hanreu tarik uyayong arajar arpo bakin shongkop hapo yeng hadu ka sau tarik ubnai jimmang arajar arpo u commissioner and secretary katanat health and family welfare ula pentip ba baro kitu ki bila let shabeth ni hospital la hanong ba shalong ni nongpo hashwa ka hanreu tarik uyayong arajar arpo bat ki bila pendap ya ka quarantine period ki don kam bandeng yik jingda khaman ban le khoi le subaya la de da ka pendon kam da ka hand sanitizer ban sat ekikti barabo da ka sabon bat ban penjnga ya la de na ki wei pat la ha ka jagat rei ne halaying
Paralok nong sngap pilaya sngomantani ki kubol bakerpang hakabia day but COVID-19 yakabalawan lam shapi da ka Regional News Unit Jonko All India Radio Shillong.